na ke gospel kat ke Lukas kalanang baningkong dekat arpo kendai terter kene nonta gesing ngin sa pankut kene ka benta jong ka jing ton bena jong angel Gabriel ya ka Maria te ni ka naban sapang ni khulong angel ong kerten jong Jisu un salong bakrau an khot ya ukun jong baklitam utrai U Blei ayo ki khat usim David ukpa jong un salong sim halor ge yeng Jacob at kahima jong kan nam kutshu but kane ki angel Gabriel ulapan bana lupa syafang u Jisu nong penim kasingi ka jong ngin sarake arpu santarik but te Maria ka ong kumno kala banlong pet ke jingkili jong ka Maria ro ka Maria klam kali o lada ulang U Blei te ngangan sayo ayu mana banai bai bam ngin yo jaga syang ne kali o kala dai mangingin kali sapang ilade ayu ngin yo mo bon mangi aga jing dua jingiru kaju hi bale ngi le sitam le novina ngi dua namar ngi kwaban yo na bandai lade ka Maria but nothing ngalong kami jong U Blei te ngangan sayo ayu nothing no problem te munta angel ong mensim ba khurun sa hela ro jumpi but ka bor jong ba klitam kan sa ka sarngai fi but ansa ka kun jong U Blei but te haga jingim jong ba jumpi ngi ko ban le bun ki baba ha ngi ko ban light na ki pop ngi ko ban le kamisne ngi ko ban em kat kungu jing ka jong U Blei ngi trang ban le ki barkhon ringem la kum nangin le pen angel Gabriel batay ngi ayu ngi hable mansem ba khor on sawan here but ka bor jong U Blei kon sawan te aga jingim jingi ka ba man ka singiro yap kar pa U Blei ba manse jong U Blei ba unsa yarap ngi klam ngi dalade ngim la ban le te manta kila ay angel ay ru ka gadak sapang Elizabeth manta pen amdon ka ba U Blei la ban le amdon ba U Blei la ban le ko himen ko para bai ja hakane ka por covid kito ki tieng covid second phase of covid ki ban wan chane satai kan sa jayu jingtem babun jad karung sngap kane ka tin U Blei bideban puleman kasngi Lucas 1:37 amdon ka ba U Blei la ban le tetapi pusan halor kane ka tin jing U Blei man kasngi to ka jing tin jing fi out nang ta kamaria ko ngalong ka syakri utrai ai kan urlong hanga ba kumba pila ong right kane ka tin jing kane ka dega manen ngalong fi kamaria ko kuslai jing mut mantapan jubab I am the handmaid of the Lord ka nuksa ba khrau kane ka por Christmas ka aingi kane ka deba long ro ka jubab jingi man kasngi haba ngi yosnga kaktin jing U Blei ni pusan aro kaktin jing U Blei ngalong syakri ai ba U Blei unsale kat ba u mon nang ta snga ba angel ulalet no angel Gabriel nang ne ulalet no but kim yo issue angel Gabriel halo lum Calvary no angel Gabriel aba ka Maria ka lekunde o Jisu halenti Calvary ba ya no angel Gabriel apa ka jingiarap no angel Gabriel re Maria la puson ya kaktin ba angel Gabriel laong bad kalaban jaw kane ruga dega nabanta ka jingiru ngin bod ya kanuksa jong ka Maria kat bangi dampon kre nabanda ka singiburam Christmas bad U Blei baran bor bro pa barukun baru mensim ba ko ren kar ko yefi